Kendiat senam mensua ngilalet rung hagayeng jang ikong normal lakyang. Ibasyong basa agasnong laujen riyaw hanong tamay shilong. Maria rung haga kamra syongkai. Laban iya shibun kisap jang negelong kemir. Kamtam kitiara keblachna tangda kikti bad kaksyat hapok ke kamra syongkai. Naluar kasap snajing shna de kikti. Ikong normal lakyang idon ruk kejing sngotanat bantung yeki ding ba henre yeki balapan he pensan pad yeki hagijing he ki barit ba. Ne ki belate tangkasngi. Sutenat kajing sobra
Nadong sedong la dan lot kiron kam snak jing sha. Te kini ki mi hi ka to ru ka recycle hi da ka ju ki breathe in breathe out kum nong da ka ju ka mo don kam shu ban pe ki ban li ban sumar kemut bala ban i da ki pos nam ru ya kan ni klem ri klem sumar shu ai stang ka jing sha. Tin ika banabar kem don kam ai shu kim don kam shu ya ko ya ka ler ru kim don kam shu di stang ka jing sha. Kani ka open terrarium ru kani ka jo hi ka dai ka ying ka sunduk yet hi ka long ka kum ka aquarium tang bahang ni nga bu ikini ki jing thong ki jing tap ya kini ki ya kini ki ding ki se barok khan long kum bathun jing thong hi habar tangi haban chu ai tang kum tu si sien si benai ai tang ba ka climatic condition ka la pher kan habar ka chu bu habar ban hapo kani ka sunduk yet ti kani ka chulong kumta haban chu pe ban sumar kalong ordinary hi tang bak chulong mi bagadan hapo changka senduk yen akani pa kadai kata ka kwaskip ka terrarium hi ba ngatung hapo bilor ti kani kadai menta ka ba dan kam khendau ngim dan kami ai di tang ko sudang subu ba ye ni kimau ki jingthung ki so pailan bat ka ti kine da ki pos nam kini ki luom ki basti se jrong ki bami terkhang ki bami selaro kita ki yo sing kejet ba tang ni ka ti kani ru kalong kum ju mahap ai ru la ban shuai tang si sien lan luon da kala kham terkhong ko reng shuai ba tang ka jing sha kani kalong nakajing iya jongai kami mariang pangalika salum sawang ay tanat ikisya ikiwa iki rei kapor banlay tan ru ngimdan ngamla hi banlay ti kumta nga persang banwanra ya kajing itan ya kamariang hapo iyeng na jong namar kalong kabacat hai mat kabastanat banpen ya kini ngamdala ban identify bahai ki kerteng jong ki ngamdatip hi nga persang kinu kibalong bantung hapo nga iki bamiaday ti ngara saba namar kumbapila ihi kejaka ngamdan pelau ngamdan kumtanga shu yele ban penlong klau ini i kamrai bangadan ai ni hapo kumba kalong menta ki babon kitip sapang kasap jong ne kalong kemie kabalapau hakane kayeng ki babon ru kele be man let rung hakane kayeng ban pendut por hakabakmi ikini jingthong don na preng jongki khamtam kitu ki real start hakathok katar kenthop na do gitu kibana ka negari bat kibana bari rukum jo kida pelut poru da kibon kenta bat kida lengok ru ikijing syampang jong ka kalong kemia Kibriyo ki bawan hakani ka gallery ngam artatin bakitang shurung hangni hapo ki shem ba ki ai hangni kilong ki pher hadu kata umjuk ham shem kot pinapej na dong shidong phim nang chu ban ong ban sedang na ai ban kut shi ai mahai noi kendong ba pej hangni ka gallery pin shem ya ka jing trai shitom jong kani ka brio ko basnai gene ka yu ko badle gene ka gallery kong normal but ka ba kham su tanat shu ko long ba ka ni ka dei ka kam jong ka wei ka brio dan manu be rap ka kale hi do da phi pej ba gitu ki jing thung ki jing tap ka da phi dan phidi ki dan idan i yeng trap ibarit idan i jing keng ibarit nang ta idan i ki jing thung ki ba ka ni kum i plang 1 blade of grass, 2 blades of grass. Kita baro kidi ke bakal hilut. Bakal thung hi daga ketila jong, bakal snai hi daga ketila jong. De kata kidi ka we na kita ki ek pelah do kata ya ka kong normal. Mat pin pej iki ni ki jing thung ki jing tap jong ka phiu i ba kelada kum non kelada
Kalau ada pendut ya ke bor, ya ke sol, ya ke jingmut, ke jing perkat jangka kumno bahkan le. Kini meni bersusna kum tu deh. Ini kasna kumang yong ha ke tin pereng deh. She has done everything with a passion. Dah ke jing it ya ke kam. Lanangi perkat jelio bah am ke dia ke kam. Ke ke bahkan le. Ke ni ke bahkan normal kan lah ban le. Ke dia ke sap. Ke bah boleh lah cukup ya kan. Mau mula ban sulet deh. Dah ubriu hi mula ban le kini gigi. Kata kedika speciality, kata kedika jinglong kerpang jong kenika gallery jong normal kan bok kat kibadam ni kalian kibalawan hi hang ni do menta ki dei hitang kitu ki kuman ong no ki artis ki bedala sisa ban appreciate ban itu ban appreciate ya ka art semar hang ni hi fi berakai ki artwork sudah ki bangale ki banga bu na du ke jing sna ki jing bu ke jing sat baro dai ki banga sna hi merwai om ki banga tiet banga sna de ki la jong ki buan ki dan ki artis ru ki mandabar ki lawan ki kum ki landscape designer landscaping designer mo ki interior designer ki bawan ki la ngalayo appreciation na ki bat ki da ong ru ba kla long hi ka world class bat la nga persang hi te ru kom baret ru ti ban ong ki beriu ki ba kumni kumtay bisu ko apay kay lenyo at ki mamdan hi ken ray ki badawan ti long ki badasitu bidalong serious si Shahi ki banwan de namar advertise ko kampat semal tesan namar bay jakar irit nampat ngiyam kan dan bu ban khot beri tan sibul kasab jong ni kalong kami kalong shisha ka ba compare namar klem da pulien ki kot ban ki ba pau hang ni kilong thek kumbalale kat kum ke jing start bat na ke jing pulia kumba kalong himenta kani kalong kami ka don ru ikathong ban kham pen he sho ikne ke jaka namar kadang don bon ban pendep ik jing ang nuot jongka ba ka don ha ke jing mut jing perkhat kermen bagini ke jing ang nuot jongka kindo urlong shisha kumba piong hawa ke jing mut dengan don ban pen he namar irit tan ti jakai banganang don hadin ri bam dahe ibang don tangar 1,000 square feet ti la dang ayo lat ngala ban pen he I dream big kibun ki project ki banganang kwa ban le kum bangam don jaka ka kaper bangan thung ban le ti ngakwa ban le kum ki vertical garden ki ba pipet ya ka kaper pi ki biar ki kenro ti kalong hi kum ba phir kadai ha po yeng re kan long hi kum ba phirung pan haklau namar pin i betang ya ki klau ki ding bat ka sun beneng pinum i kini ki surrounding sani sajan ki yeng system kata kada gawai ki jeng kwa jonga bat kawai pat ngala ben le kum ki rooftop garden ru ki ba kandan da ka kaper ka he sejerong ka bandan ki ding ki sit let's say ki yeng trap bangan imitate kum ya ki boy kum ya ki long I'll bring them up under one roof kan ki tang ba everything kinlong hin na small form na mar kaya nga kalong kabakhim